jubun fibro te habe de berkene ka application online application nam ta ka kam pulit te hadu menta ka online link kala thut biang te kampat long biang dum ta ka kanang long tang menem sngi te menta kala thut biang te kitu gi barang apply ne ki mut ban le apply te pi hapan nei app shwa biang so kumba katuk ane sngi e kin sapen tip biang anda kala long imat kanang de ke website ke batmai kamla ban kit ne kumno ne kapor ba bun ba apply ne kumno ne ki documents ne ki baro ne don gino ki jing thut te menta kala thut biang te hangne adap tho online link will be enabled in due course recruitment process 2024 te kan salong biang hadin katuk ane por te kan sapan tip kasyam di kisine kasyam di kentar om tibre nomor hangne am dak klik hangne ka link mar ka de kane ka link te kam long shu hang tu ro gila dap thoi ba will be enabled in due course te kinsa pentip pada ngin haban check hinang ne na website ndak la long kan satho ba ka la long ban apply biang te gitu giban salaj apply lagi mud ban apply yo kim yo jing tbh phangane te ka ladon jing thut biang ka website te phen hap ya app biang hadu bakan dalong tela ladon gitu gibal ada ban apply kamlong pada ka por official te mlei lei phnang la ban siu biang sai sisin manang la ban login ban phnang la ban check biang te hadu ba kampat long successful ka jing su jong phik mut ba ka tu kampat long ban kamut ka ba ka post ba phi la check mela phi la pandap baro ba phimpat deb ban apply hadu ba ka pisa kala didok bat pila long ban print ni tu ka application baro te kata kala long lem kom ta phap check baik udon hi usain login hang tu nga dapat ni ka tu ka video pin login mi do number phone jong phi ten bu segitu gi captcha bat otp ngom ta la long ban login te check bahan mar ba ka thut kinang shna thamai ma de ga website te ka don bai gi jing thut na tai te ki haban shna biang ki haban pin bah biang te kin sapen tip lara gadon keno ke jing pin bahal ene ke jing yu yigitu gi bala depan apply bat gi ban apply mar gidon gi bom long ru gil apply te kin sa ayu biang pada te tangine hi jing tip khule jubon